to hagini ke por nga aingu biang yu try bangala biang ye gaban wanra shifi saya gani ke waipat ke jing hikai na ke tien ke jau Balei ke bakodor ngadangek skamba hadien bangala pen kre da ke jing duai ye gani ke jing kren bakan ke jing ke khu ke bakrau ye ke jing im jong fi shimet ye ke yeng ke sambat ye ke jing ya nanti ke jong fi ke bahagani ke perthai ke bamala ke sngi ngakwa ngan keren ni ke jing keren ke bangayo I bangi emagi sngi ki bangi don kamanyo kum gini ke jing hikai knang ba ke jing im ke jong pi ki ba yo snow ye gini ke jing hikai kan penlang ba pindai ki brio ki ba scam pindai ki brio ki ba la ban shania pindai ki brio ru ki ba la ya ka ban ongno da ka ke kentien ya kiba usaitan unumla ya kaban penia ya pi henrei ba pi pila ya kaban yang aga jaka kaba mdan ka eke irgo balaban penki ya pi lada pi sngo to ya gane ga jingkren kaba ngadan man kren mentaga sngi fi ngayo ina ga bible ba ka bible kadan ki jingja ki babon ba wat nadu ka testament ga berim lada pin pulia gani ke testament ke berim pinyo I kidan ke jingja ke ba khamper kham kerpang ke jingja ke beja ha ke brio ke jo Balei ya ke bo Balei ula bu lupa baling bagi ni ke jingja ka walang ke jingger khu yang imenta ke badana preng jong ke jing jong gani ke jing ya le ka bangi kendo ha gini ke sngi ke bangi emangi but day ke tekadaungan ring dur na gani ke jinglong jong ke jingja ke badana ke testament ke berim ke beja ke por ke jong Saul ke beja ke por ke jong David but ngakwangan peni pi kumno ya gani ke jingja but we brio ubakerteng u abiat lingdo ubadang samla but ngakwangan wanra pi ya gani ke jingkren knang mapin sngo to ke jingmen toy ke bangiyo na gani ke jing hikai fi ke wei ke banga kwa ngan ong fi gani ke por singap ha ni emma ha gani ke perthai menta ke dai ke perthai ka ba pen kulumar ke perthai ke bangi em ke dai ke perthai ka ba kulumar ki brio ki kulumar menta ki brio ki perkhat kulumar teng ki le kulumar ki yat kulumar ki mare kulumar Balei namar ka perthai hi ke jinglong jongka bagi jingja saudang ki penlong ki brio bagian long panik bagian ki jingmat bat bagian Phet Kulmar na ka dau ngak ai kerteng ini ke jingkren Balei Phin Shu Phet Kulmar Balei Phin Shu Mare Kulmar Balei Phin Phet Kulmar agade ke jingem ka ba Phet Kulmar gade ke jing Phet yap ke jing Phet Kulmar kadai ke jing Phet ka ba pimtip shanoban poi ban pinyo I ki brio menta kim dan direction kim dan ke jaka bagin Phet kim dan ke shanoba mot ban let kim tip show kila shia Phet Kulmar ngan pini pina gani ke jingja la pin puli na ke kitab Samuel ke beningkong gol nang ka ba R4R pinlap kadan ke por ha ba usim Saul ula dan ha ke lenti ke ba bakla wat la dau dang de usim de ke jat ben Israel ke mensim paman kala sedang menyele ke jing im jongo bat imat wat yo David utemu ban peniap yo ba David wa ban Phet sheklau ndah ba Saul ule wat yo Sheklang ki jaka pi pulia ke Bible ke ketien ke jong Balei ke tho ba usol ule wat yo David ule pai hagani ke jaka na pi pulia na ke kitab Samuel ke beningkong bel nang ka ba R4R na ke khat ke ben rio kong usol ule yo sngo ba ule yo tip shapang David bagi te ki brio ke babat te usol ule shong hagibia po we dieng ha rama tela dan ru usoma ke ketibat ki shekri jong uborok ide yang boro saudang yo Lepi pulilot ya gani ke Bible kong usol ulet ban let wat ya uni u David ban piniap ya u namar utiang ya David bayo ukni egekat. Mana usol ulet wat utip bau David ulet segani ke snong ang ni anop. Ban ulet rung aga yeng ke jong wei rang ba lingdo obekerteng wa Himelek.
Kadan ke temple ke berit. Hang tagi dan ke lingdo. Baru dan ni orang ba lingdo berketeng wa Ahimelek. Baru David no mi no nang tau pet yap ila dia usol utip ba ulet pai sega yeng jong ni orang ba lingdo usol ulet wat ya u. Banda ulet wat ya David hang ni ulap bau David ulade pet. Bat bau Ahimelek bat ki lingdo ki klem ya tu ia kata haus im sol. Kamin sim ksoit ke rong haus sol. Kawan ke jing bitar namar usim ba ki penri ya David. Ule kumno uai daga hukum ya ki lingdo ban piniap ya niu Ahimelek. Ada ki lingdo kim not ban ra la ki ya orang ba lingdo. Baru hukum ya wai brio berketeng doet. Uang sim daga wai lam piniap, bat adinu piniap ya Ahimelek la khrai kle. La khangi ke temple la piniap lot i rang ba lingdo baro. Bat ha ke singi jing piniap kalalong san po ngap aga Bible kong ka jing peniap aga ta singi kalalong prapo san ngot ki rang ba ki baju pong ya ke effort linen. Banda ka jaga ni ka jing peniap ka temple barakawai kala lingki na ka snam ki lingdo baro ki jong try kala shapeniap lot. Dan tang wai brio ubanga perkhat haga nurukom ulat baru tahu de khon try jong ne Ahimelek ubakirteng u Abiatar bat ne Abiatar uri nganur banang apa ki met yap nganur banang ula bit de snam mat gitu ki nong peniap ki perkhat baula yap. Ngan pi ke Bible ko angkum niya naga kitab Samuel ke beningkong ke lenong ke ba arfuar naga dekhat ke ba arfau uwaiti nagi khon shinrang u Ahimelek u khon u Ahitop u bakirteng u Abiatar u lalaj im bar u lapet yap adinu David. Baru Abiatar ule to au David bau sol ula peniap igiling do jong try. U David ula ong hau Abiatar ngala tiap agak singi. Habau tau doek unong idam ula danang taba un ompep ban ye to au sol. Ngala penuan mangai agak jingiap agak brio barok ibadai agak yeng ukpa jome. Sengap bayi gini kitian ki banga syait sengau tenat. Takhat kebar pulai ka ong. U David wong you know Abiatar lingdo ubadang samla wong sa mame bat nga wat sheptiang nabau tau bawat ya ke jing im jong nga wat ya ke jing im jong meru Henry bat nga menyo ya ke jing yada ngakwa ngan penipi menagi sngi. Ya kan ke jing pet yap, ya ke jing pet Kulmar, ya ke jing mare kabadana ke por. Bat ngakwa bangan peninang ni. Bawat lagi ni sngi ke bangi im mangi menta. Kidan ke brio ki basu mare Kulmar. Kidan ke brio ki basu pet Kulmar. Namar ke jing yap ke betong. Namar ke jing bat ke jing ele ki be ke jing im jongki. Bat kim tip shanu ban pet. Bat ki Shu Phet Kulmar. Kadang ke jingiap ke bekraw hang ni apa nop. La peniap igi lingdo dau sol. Mendetang igi lingdo da pipuli hang ni ke Bible kong ki la peniap. Ia ki kelung, ia ki kena, ia ki bedang pun, ia ki masih bat ki kada ki peniap lot baro. Dan balaj im wairu, but ubalaj im day tanguni wai kena samla, ubakirteng u Abiatar lingdo. But ngakwa bapin sengap han dabau ni u Abiatar lingdo, upet yap nagani ke jing yap ke besyirkai.
Uperkat aga por ka bau dan aga jing syap ting ga besyirkai. Uperkat syanungan pet. Syanungan ri na gani ga jing yap. Syanungan pet na gisipai ga jong sol. Utip tanggawai ga jaka ka ba undan jing laim. Bat kata ka day ba unlet mare show David. Upriu jong play. Kaiga mga kwangan kren na gani kapor gaday. Kan mau David uday batip yo play uba im. Nagatagadao nga kwangan ang ipi kabaningkong kabang kwangan kren. Na kajing im ko jong Abiathar lingdo. Balada mdan lat na kajing im ko jong Abiathar lingdo nang nuru. Ukun mau yo priu jong play u David. Umlet mare biang siya gaway per ke klaw, lani siya gaway per ke krem, ne siya gaway per ke brio. Umlet siya tao Abiathar lingdo. Kato nuot jang u ka perkat bet, siya no udan u David, u brio jang play. Piday na kita kadaw nga kwa mga nong ifi, kaniga ka jingkren ka mga kwa mga kren yang i, haginigis ngi. Bala na ka betong ka jingyap, yung ka jingyam jong pi. Lala pi klumar ka jingyam jong pi. Hagani ka poryo, Abiathar la betong daw sol, bat ki shipay. Andre hagini ki ngim de shu daw sol, mde shu de ki shipay, mde shu daw kuli, mde shu daw som, mde de ka white, mde de ki knam. Hagini ki ngingi dan ka ba khamsneo bani ka ni ka jingyap ka jong Abiathar ka way ka ba betong ngi ni ki ngingi day ka jing pang ka jing crow kanigala betong ngi brio menta pet ka turu ka jing pang shaturu ka jing pang shaturu ka jing pang ba ki brio ki Phet Kulmar. Napi pet aga Bible POE bau play ula bo aga jing shisha ki linti bar ki nongrem shadongin mare. Man ngayo I gani ko ga jing shisha gani ko por. Bahagi ni ki skingi dan ki nong betong ingi. Ka jing ka jing duk ka jing kerdu ka betong ingi brio. Ka drugs ka kiat ka jing thala kepada ni kepertega betong yagi yang gisam. Bat ki kemi ki kepal ki pet yap negeri ke drugs ki mare Kulmar. Pertega dana pertega jaka ke besar betong. Kumbau sol bagi sipai jong ki betong yo Abiathar kum taru agi ki sngi ke jing ki problem ki mensim ksot ki betong ke jing shep tiang saudang ke keri ki brio. Ban nga kerpat aga ni por ig pin pelat por ban snap wat let pat pelip ya tu ka YouTube ka pipet aga ni por namar kani ka bang kren ka dai ka dan kam ka bang kwa bang ong pi ngan ai ni ka point ka ban ningkong kat kum na ka Bible la ka dai ngi bang i shabe thong ni ki aka ka ban ningkong ka Bible ka ong ha ka kitab proverb ka lanang ka khat pra ka khat ka shipau ka ong ka kerteng jong utrai ka lang ka kut bas kam uba hok un mare shaka bat un lajim ngakwangan ang ipi mare shaka kerteng ka jong Jesus Christ dan ki brio ki ba mare shaki para brio dan ki ba shishania agi aka Phin Phet shano na ka jinga shano Phin Phet na ka jing huslai shano Phin Phet na ka depression shano Phin Phet na ka anxiety shano Phin Phet na ka drugs ka ba betong ka yeng ka sam Bible kong ka kerteng ka jong Jesus Christ kalang ka kut baskam bat ubahok un mare shaka kawai ka transition kong un scam kawai ka transition kong un lajim baro ar ki degi badai ban nga tuai bakat bangadang keren na gani ka por ngas no to agamin siem jonga badan na preng chong fi yang ne fi shong kadan ka ba betong ga yeng jong fi
Tia min met pim ne tia pim yo tia bro shmet ka betong ka jing shep tiang ka jing khuslai ka jing ele ki bon ki wan bat nga kwang an ong pi pitip neam tanginom mare than Kulmar nga ai kerteng ini ka jing kren janga Balei Phin Shu mare Kulmar nai mare Kulmar haba mare Kulmar mom tip shado Sushania Kulmar yegani ka tai shulet wat jing rap Kulmar lada pilet chega jaga ka ba Kulmar pinang Kulmar Badai na kita daw nga ay kerteng ni ka jing kren daga ni ka kerteng na mga kwa mga ay yipi ka jing ikay kaban ay mensim kaban yarap yipi kaban pelong yipi bau setan ulumla iya kaban pen Kulmar iya ka ying jang fi abe taru mare so debit na mau tip bau debit udah betip yo play fitip ladang mare so play Leno on the Bible ke sam ke besis paar punyo na ke dekat ke bening kong ladau try tei ke yeng leno ke betei ka ladau unong ladaka utrai tei ke nong ba leno ke ba up ya ka Nashania ang no nashania what na ke leadership ke pengidan mental ke government baro ke dan lagi jong ke jing shabet hong Ngan suang ipisi kentian ang ni kapor, dakaktian ka mga jukran barabor, lala ka jing kawan ban betong ka jing jok pi, walit pet sige brio ka bam tip yo play, kani kaktian ka mga yo iyang niyo abe ta lingdo ka day, ula shap niya, ukpajong layap ka ying jong layap, barakoy layap, mdan suba magasnong, but they tang mo ba light bat habaw light upet so brio ba tip shisha yo play. Meru tahu dia David. Ulet mare, ulet itu uang. Usol ula peniap lut ia kiling do ke jong trai. David itu uang ngatip bahagia ke sengi. Bau doek unang edam udan hangta. Bau unam pep ban itu usol. Mas ngat nat palat banganong ifi uang ini giktian. Ngan ay gini kajing hikay pavindup sngot ho. Lada fi mare, la fi pet show try kamot piaban pet, shiki brio, kibatip, shisha, yo play. Walet shiki brio kibam tip yo play. Wat mare Kulmar. Let shiki brio kiba ito shisha yo play. Ngayon iya kini ke Bible ke hikay kumta. Baro ki brio ke badan preng ke jing kilet ki brio jong play hage testament ke berim. Baru abi tha lingdo ulet show David. Fitim na let show David. David uang yo abi tha re kini giktien ki bangala puli mene. Uang sa ma me bat nga what ship ting. Nabauta ubawat ika jing jonga, uwat ika jing jong meru. Fi nga kwa pinyo ika tagaktien. Wat let shiki brio kiba yaladi ki klem ya kendo jing Wat let shiki brio kiba yaladi ki shonga ka jaka ka basuk. Wat let shiki brio kiba yaladi ki mpat ju sha betong. Let shiki brio ki balayat haga jaka ka mapi pidang yat. Teng haga jing shikri play jonga nga aingo you play. Bagi bakhambon ki jing ki bangalarong haga jing What haga tu ko pare nga ga de ba andre menta ka lang ka jing khu. Balay mangalaban sngaw tho ye ki brio ki bayat ye ki ju jing ka bangangayat. Badai na kita daw la da pilet shiki brio ki batip yo play. U play peniat na ju ya baro. Ujo unong shun ubawat ban peniap ya nga. Uwat ya meru ujo ong David ude ujo. Kejo ka jing ka ba ya kendo mapi. Kejo ka jing mga ya kendo mangaro. Tang bawalik klet
ladangala pas iga tu jing ladangala job iga tu bangam sha betong ladangala job iga tu jing ngatip kum no iga ban ai jing tingan ni pi ki ba shaile nak ta daw sa kren ni kitien ge job play hagin ni por bang sa ong ni pi ba nga shim na ni ga lenong khnang ban pen shai pi na malala nga shu ong bet let chi bri jong play pinum singaw to andai danga wanra ni ga jing kren pi o ibo abiatar ula long u orphan u kunja kun sweat samla brio Henry aingo you play bo nu khna samla u khlem mare shigi brio ki ba rio prtei Henry let mare shigi brio ki ba tip you play bar ki brio ki ba ya yala de ki la yakendo e ki jing bar ki la job but we pull in the Bible u David u ong ni ki ktien wang sa ma me bat nga wat shepting Nabau tau ba wat iga jing im jonga wat iga jing im jomero ngasngot nat ba ong ini gikten Henry bat nga lada men shong bat nga abiatar menio ga jing ida piti balai David u ong ita gikten u David u de batip yo blay bat nga kwa ngan peni fi ki brio ki bakum no ba pidei panshania ka banung kong ki brio ki bayala de ki la yat bon ki jing bat ka ba ar ki brio ki bala ban yang na ka benta jong pi nga sa yo idon ki brio ki ba pet ki nong yalam re ki nong yalam ma ka pot ki jing ki klem don nga kwa nga nong if you David uang shong bat nga Mdi bu syong to ka piang ni me dan ni jing te khilet ngan sapet ngan sa duai emo mom ta wang abia tha ngatip mem dan jaka syong bat nga men yo ka jing da syong bat nga ngan yang na ka benta jame ngan le na ka benta jame what shep ting syong bat nga fi de pi dan ni ki brio ki ba tip shisha yo blay but ki ba snul tho e ka tu ka jing ka ba pi kendo ki la ban yang na ka benta jong pi ki mdi ki ba kindria ki de ki ba yang kin mau jisu haba Ukraine ga leadership ya ka jing long nang yalam u kwa ban ong ki brio ba ki nong yalam ki ba dan kham ta ma ka jing shagri play u khat ki nong ap lang brat pitip ki ki nong ap lang brat kalang brat abaga shabe thong ki suri ki sing ki kla ki dingem kam tip shunu ban like Shu Phet Kulmar han reika hapan mare show nong ap lang brat but unong ap lang brat abau yo u sing u suri ya ki nugi marat ki bamut ban kta ki un yang na khmat un shimyu dingdo but un be ke tu kamarat nama balai udan ke bor but sing khla ke dingem ki suri kim nut bantur shagi lang brat namar ki don yau nong yalam u nong ap lang brat u badon ke ikhtiar ke jong play ha ke kti ke jong ki u bala ban be ke jing but ki tu ki lang brat ki lang secure ki lang safe ki shingan ki dona ke jing da Teng ni ong ki nong ap lang brat ni pet yap. Man nga dwai min dai sngi ba pinyo ibo David ude brio jong blay. Ubang sabat nga shong bat nga abiatar what pet Kulmar. Nga kwa nga nong ifia gani ka poro pitip kat mga nang puli gani ngayo ya shibon ki brio ki ba kinde shadam ki balang panik ki ba ki jigmat ki balang nervous ki tu ki ba shulong ba shu kinde ba ka shabayat shu mare shu tip ko ki report jang ka jingpang sa mi sa kawai nagta shu yo snow ki tia mem so to tao yit sa na pa ka YouTube pet sa na ka Google wat ki tu ka jingpang lak tip lut ki jingpang barakat nang tada Kulmar bat ndala Kulmar lut baro lak kinde bat ngani tu pi bat ka duai na pidwai rin ka baga jing kinde mi kan do blay shino na maga jing shep tiang ga be ya ga jing ai ngo yo blay bawa bi tharu tip u e brio u bangalaban shania u taw de David na mau tip yo blay ba undo let show David wang ka ju ko problem ko me kan do me ngaro e kan do uju nong shun jome uju nong shun jongaro tang ba nai patch na shong bat nga ngan yang na ka benta jome fi nga kwa ba pindan na ga jaka haba bi shakri blay what you shakri kum to
ngayon idon ki brio ki basu sengot nat ban sulet jing seng nadan ki jing tip pat dan ni ki brio ki tagi nong yalam ki ban yang na kamta jing ki kim tibiru ye ke tanga kwa man nagi sngi ngang pi what let mare Kulmar shanu ngakwa phin mare sheki brio ki batip shisha yo blai Nala jukren tengi ka bukum kani ka jaj kubar. Renga yo iba minta ki priu ki pet yap ki bapli. Ki dana pren ka jing kat nungut ki priu ki bawan yam ang ne. Namar baki ngop aga drugs. Kanungut ki kemi ki kpa ki bawan yam. Namar baki la Kulmar. Kim dan jaka ka spala lut. Ka pisam dan show. Ka jing so kalakut. Bat kala bet hong sa ka jing pang. Kala wan sa ka jing pat ya prayeng. Kala meet lut ka jaj problem. Bat ngani tu pi ki priu ki dana pren ka jing mare Kulmar. Ki jing mot ki kinde. Bat nda baki wan shengi ngim day setia ye gaban penshep ting iki tangin lang ko malang David wang wat shep ting Abiathar ngadon mga uju nong shun jome uju nong shun jonga nagtada wat salia Abiathar nga ngasnotho lada me shong bat nga men yo ka jingeda nga duai bamenta ki singi pen yo ye ka ktien hagadot not jongfi bapinom ki jingmat yang bat ki brio ki beshakri play ya bat ki brio ki beshakri try finyo igi jing im jong fi gan nong ka beshngan baru Abiathar sa no baru David ngan peni fi ga ni ga par hang ni shong ula shngan kawai ka mga kwang an peni fi ga mga sutunat palat na ga ni ga jing ja ga dai banda habaw Abiathar umi na ga jing peni ap ka jong usol Uyo ia ka jing syak raikli jong ilingdo jong kupa jong Uyo ia ka snam ka bajau ka ba linkin ia ka yeng brokway Uyo ia ka jing linyar jong ki brio ki beshapan yaw Katu ka jing yo ka lakta lut yo Abiathar Berhadian bagi sipai ke jong sol ki pet no na gani ke sinong no. Kim simtip o Abiathar udang ulat Bandau Abiathar yo iba kala biang kapor baun yang jat baun mare. Fitip a kapor baun mare kani ngala jukren bat ngan keren biang. Nah kapor bau Abiathar upet na yeng. Na ke jing yap. Ban pet yap ialah ke jong ke jing Pitip upet ule kene ke kam. Sngap ngan puli fi na kene ke Bible. Puli na ke kitab Samuel ke beningkong ke nong ke ba arfu lai. Na ke khat ke ba henriu. Kaongi kene ke ktien. Kalalong ti habau Abiathar ukon u Ahimelek. Ula pet yap show David hakela. Singap agay itu yung jing pet karukom pet yap kejong Abiathar. Ke Bible kaong ulawalam ru ia ke effort halak ekti. Kata kade ke bangas ngau tenat palat yau Abiathar lingdo. Ukon try jong rangba lingdo u Ahimelek. Ngada ngau tenat ia kene ke jing pet ke jong u Abiathar. Bawat ladau yo ba barakhat dan jingkermen show ia ke jing jong. Kemi kepala yap ki men parala yap bat barok ki lingdo ki layap lut barok bat mdani esho. Fitip ne am nda shua baun pet uklem perkat baun pet dak ba ulet klo e ke pisa le se no kupa no ulet pet le se ko ma ong mangi mental le yet no ke ATM card ne le wat ke card ration ne shim no ka epic ne ban chula ban mo nang tade ban le ra no da mobile ne ban knum klet e ka mobile ban yo phone chini jitai ke kata ka de ka bangi le langi pet yap ngin wat tang ke e ka bangi don kam origin ka bangi don kam kirki bat nga kwa ngani tu pingi kini singin perkat ning kong ka kirki ke pisa ke baar le se mobile kita ke de bangi yo i ha kini singi bangin pet na la ka jong ka jing e ndrei
ngap ngan ong pi gani gepor u abiatar abo pet na laga jong ka yang hakabo mi no na gitu ki met yap ki badan de ki power pi puli na ga bible ka ktien ka jong blake ong ngini ki ktien ngap ngan peni fi sajisen ngan puli haba ula pet yap show debit akela ula walam ru ya ke effort halaga kti nga kwa pinyo I kata kani ga bang sha kti ka dono jong man na por nga jus ngo ku mga yo ino abiatar ba perkat ka eight trying and ra ga ni por ka eight ka bangan pet shanu ngan pet jo debit ngan wat yo tang bala nga pet up blade jonga ka eight ka bangan ra nang ni kirki ka badan bat ka ba tip ka ba dan kam tam ga jing em jo ka ba un like em ka ba nga jinger man ka ba nga jinger dai ga jing em jo ga dai kani ga jan effort linen ka ba ki pong ki rang ba lingdo ka effort linen nga kwa ma pintip ka dai ka jan ka bagi pong ki lingdo bagi deng nang ni nga sadam namar klem gani kimla satya ye ka ban duai hakmat jong play hapoka tu temple ani ha tabernacle ka effort linen ka dai maka ka bahabau lingdo ulai duai khmat jong play u play priang ke jing duai jong tu lingdo u badane ke effort nanut banong ukpa jo abiatar ula hikayo abiatar nadu dangret ya ke jing koridor jong gani effort linen ha ke jing im jong o but dai da ke dau ke ta ke jing hikai kan ne how abiatar wat la dau dang kna samla nda haba baro la yap ukpa la yap utip bala nga pet yap so debit nga dai banganum pet yap klem ringkat bagi kitigi besuda ndai la nga pet yap nga dai ya kaban shimmi gani effort linen but nga not banang shimno ukpa ya ke effort linen balu klanya kau buri apa sabti but u pet yap nga kwa nang epi lada pi pet what pet klem gani giant effort ga jing im jofi u yo David uang David ngala pet yap but u uang ngadan tang ka wei ga bangadan ga bakodor ga jing im jonga kata ka effort linen ka banga shim na ukpa jonga u balong lingdo nganot banong u David u komen ni kata namar ke effort ke kren shifang ka hok ka jong play ke effort linen ke kren shifang ka jingpin im ka balong ka jankup jong ka jingpin im ka bangi yo da ka bangi pediang yo Jesus Christ da ka bangi pediang yo uda ka jinget walit pong da ka niam mabapidan jing walit pong da ka kerdan ka bapidan jing walit pong da ka identity jong ka yeng jong pi habapidan jing nama detang u play u bala banya rap pi u bayo snow ya ka jing duai jong pi but unum yo snow la da pi duai klem ka ni ka jan effort linen hawat ngam yo shibun ka pon ring kwa bangan pen ifi ka koridor hadu kata ka effort linen ya ki brio ha ka testament berem namar klem ka ni ka jan effort ununu lingdo umla setia ya ka ban pelong jing duai baru habis haru tip baladanga lech ka bakenja marwai nanga duai ngan shime ni ka effort bat ngan khot kerpat ya ka kerteng ka jong truai ban peningkot ini ke jingkran ngan pen if ya do katno ke effort ke don kam ha ni ke por apreng jo ke jing tang ini puli nang ni ke bible finlap ha ke por ka bau David ringkat bagi sipai jo kisah kidnap lut ke yeng ke samla thang ye ke tu ke snang ke bagi song sipar ha Philistia u abiat haru don lang bat ki ke ni ke por la ya pat donot la yam la thang na do isipai ndon ying don samsho lakut the bible kong agalanong ga balai pho kitab Samuel ga beningkong la vi puli na ga khat ka ba ngan chupuli na ga khat ka ba henry ko ang ni giktien u David ula sngo pisa na bagi tagi pat ba kila ong balan temau u na magi mensim jang tagi brio kila thang way puway na malagi kon shenrang malamagi kon kentay ngasngot nat baga bible kong
Henry David ulapan klanya ladi how try ubau blay chau. Babinda puli bahai gani gong hagad khat ke bahnyau u David ula ong how Abiathar lingdo u khon u Ahimelech hangne pinyo ia ke jing dan kam jong gani ke effort linen. Nda habau David tip shu syai ki dan ke tengah ki khon ke lok ke yeng ke sam. Nom tip shu shanu gitu ki tengah ki khon ki jing dan jing ambaro jong gitu ki kurim jong gitu ki sipai. Mentau sa marway baru dan aga jaka ka ba tip uhaban kelino blay. Baru David upai shau Abiathar lingdo uong yo Abiathar lingdo igini giktian. Ngakerpat ya me. Kitab Samuel ke beningkong nang balai pho dekat benyau ngapule. U David ula ong au Abiathar lingdo u khono Ahimelech. Ngakerpat ya me to walam shani shangai igini ge effort. Baru Abiathar ula walam ge effort au David. U David ula kelino try udah ong ladangan be na din uni upat ngan lap ye une u blay ula ye tu u ong to be nama men lap shisha bada shisha men yo pat ki a baro kataken gede ke bekrau palat ke bangakren ipi Balei Phin Shu Phet Kulmar Balei Phin Shu marwe manu banyarap ipi ye gini gisni Lada pim mare shaka kerteng ke jauh try. Lada pim let shaka brio ke betip yo play. Bala lada pim yang bagi brio ke be yang shisha nak bentar jauh pinam pai shai. Namar ngitan mentai yo nong shon ubashir kaitam ni emagis ngi bekat do. Bat lada pimut ban pet. Ngakwa ba pinatikina baha. Pidon ne ya gani ke Jacob jong ke jing penem. Pidon ne ini ke effort linen ke badai dur jong ke Jacob jong ke jing penem ke Jacob jong ke hok ke bau bleu ai ke banget ke bakinyo ya kada ke jinget au Jesus Christ. Sengau si banong bagi brio ini ki kup palat daga niam. Kup palat daga spa. Ni kup palat daga kerdan brio. Bagi kita kimla Arab ngalayo ki brio ke bedana ke buram kedan habaka wankin san ke jing shano pin pat kamla ya dai fi ane ke bala ban ya dai fi de ke brio jo blay ke ba tip shisha yo blay bat ke baar la da fi don ni ke jan effort linen ke ba kren ye ke jing pen ke beleng bau Jesus Grace la da pi duai u blay un jubab bat un penio pat api ye ki baro ke ba fi do no nak kita daw ngakren ni gini banga sa ay kerteng ni jingkren Balei Phin Shu Phet Kulmar nai shumare Kulmar sngo kumau David uang yo Abiathar nai mare shu labiang nai ken de shu shong na banga long jai shong banga bam di tiasuk shong banga nama ngatip kumno bangan le pigi bril jong blay ki shisha ki de ki bam ki jingmat ki bala ban yang na kumta ki way bagi scam bat ki yo ige jing tengen ki ba mare shiki badai nak tagadaw gani ke ponga kwa bangan duai keren fi gani ke si ngatip kadan shibun ke jing dan shibun ke ba bet hong menta ke jing pang ke bahaja chat ki jing le ke kerdu kam kerdu jam kini kila bet hong ke jing jong ki breo bat menta ke singi ngakwa ngan duai vin mare show try shiki breo ke betip yo blay bala da pi mare ngakwa pindan ru ya ke jing pen ka baleng bau Jesus Christ ha ke jing chawfi tangin it wai bat pi ha ke ne ke por ko pada ke jing ngakran ne ke ne ke ktien namar ha ke jing puli jong ai ke ktien ke jame bala ke jing tuai ngayo i ke brio ke ba mare ke ba kende ngayo i ke brio ko pa play ke ba ke jing shep tien ke bet hong ki bamdan jaka hang nong noro retry a play ngatip ko pa mela saying igum ki brio ki jame mela peniat ingi ki jaka ki be ngitip ba ke keteng ke jame galang ke kut ke scam ngitip ro play bo ju nong shonu ba be ingi be ki rum jo retry mela ai ke jing job ingi bat mentai ke singa kren men perlong ini ki brio ba ki nom Phet Kulmar re ba ki itho ye ki brio ki jame bat bakin dan ige jing penem hagajing joki nganget a blay menang blay ba yo snow men pelong jai ki men pentingan ki agani gapor
bat ngada tuai bakin suk bat me bat ki briu gi jame bat kin dan kin try ge jing shempang ye ge jing penem ge jame try ngi ailut shme ge buram ailut shme ge jingo bat ge jing ro ke kerteng ge jong chi sungi tuai amen bat amen to bleun kur khui fie ge ne ge par nganget ba ge ne ge jingkren jonga ka ba nga ai shpi ani ge khlep mat kana ge jing men toy ge bekrau let up yai ngap yaka kublai shibun e ublai undon kat bat pi nadu ani sngi kublai